da ke penalti sedang tap gol Cristiano Ronaldo na kabanta une usnam Ar-Hajar Ar-Fusan kruk ke final rung ke Real Madrid ha ke Super Copa de Espana priang singba ya piki para lok ki baju singo tenat ban page ki video ha ka nei ke channel sajisen kerpat biang ya pi lada pimpat da ban subscribe singba se ban subscribe ya ka nei ke channel haba phai shika chingela kai jong ke FA Cup ha ka rau ka balai ha padang ke Sheffield United persha ya ka Cardiff City ha ka nei ke chingela kai ka Cardiff City kala Korea ka nam job haden bakal la ban penlem ya ka Sheffield United da chi gol la non sakawai pat ka chingela kai ha ke FA Cup ha ka that rau kata ha padang ke Everton persha ai ke Peter Borau ha ka nei ke chingela kai ling baka gol jong Obeto bat ling bau NDIA ke Everton kala la ban penlem ya ke Peter Borau da ar la not gol kat baka chingela kai pat ha padang ke Fulham persha ai ke Watford ha ka chingela kai jong ke FA Cup hi ha ka rau ka balai ha ka nei ka chingela kai ka Fulham kala Korea ka nam job haden bakal la ban penlem keput ya ka Watford hadu da saw la ka wai gol ha ba phai pat shika chingela kai semi final ha ka Super Copa de Espana ha padang ka Real Madrid persha ya ka Mallorca ha ka nei ka chingela kai na do basdang hadu bandakut ka chingela kai jong ka kelas step baro artli ki tim kila konno de ka chingela kai klam dan bala ban penki ya ka jar hanre habawan ban yela kai hake kala ka baar ka Real Madrid ka lenyon tenge ye ka Mallorca hake nei ka chingela kai bat dai hake menit ka ban ru phaulai ka Real Madrid ka leyo ban penki ye ka jar lingba ujud Bellingham bat haswa ban konno ka chingela kai ka Real Madrid ka leyo ai shikol lingba ka jing bakala thep hi urang yela kai jong ka Mallorca shika ko la jong kata Waljen hake menit ka bakhandai pheu plus r tang lai menit haden jong ka ne ka gol sajisen ka Real Madrid ka leyo biang bat penki ye ka jar ka balang ro ka gol ka balai haka nei ka chingela kai kata hake menit ka bakhandai pheu plusan lingba Rodrigo kumta hado bandakut ka chingela kai ka Real Madrid ka la ban penlem ye ka Mallorca haka nei ka chingela kai dalai la not gol lingba ka nei ka nam job jong ka Real Madrid haka nei ka semi final kan salang ka chingela kai ka ba itnat bat ka ba shong shit ba hado kata haka chingela kai final ka ban salang ha khat lai tarik jong manta ubrai haka ba ka Real Madrid ka nei kon persha ye ka klub Barcelona haka por khat ar chiteng haka por chiteng senya haka nei ka chingela kai on seki event hi pok ka stadium baro kawai namar ka chingela kai kan salang hapdang ki artli kirat ba ki bakhlain bor ba haka chingela kai football haba phai pat haka chingela kai jong ka Saudi Pro League hapdang ka kan hun jong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr persha ye ka Al Agdab haka nei ka chingela kai ka Al Agdab kala penma ye ka Al Nassr haka nei ka chingela kai dang haka medet ka bahandru lingba ka kol ka balatham da ukot bin penban ka nei ka kol jong ka Al Agdab dang haka medet ka bahandru kamla banshan hakamat jong ka Al Nassr bat dai haka medet ka ba arpeu khandai ka Al Nassr ka leyo ban phai ye ka nei ka kol lingba Sadio Mane kumjoro haka medet ka ba sa phu ar ka Al Nassr ka leyo ik penalti haka nei ka chingela kai ye ka nei ka penalti la shoot ika da ukhlori la kai u bakan sai tam jongka kata Cristiano Ronaldo haka ba Cristiano Ronaldo u khlam ple no ai ye ka nei ka kabu ka ba u la yo haka ba u la penrung hi be jelang ye ka bol shepo jongka kol ka bala penlang sendon ye ka jar jongka alak dok bakan khi haka nei ka minute ka ba saw pro ar ka nei ka kol jong Cristiano Ronaldo ka dei ka kol ka ban kong e jong u nei ka banta une usnam Ar-Hajar Ar-Fusan haka ba ulia bantap ye ka nei ka kol de ka penalti kumta haka nei ka chingela kai ka Al Nassr kampat hun tangkin ki artli ki kol bakan penlem ye ka alak dok haka nei ka chingela kai bat dai haka medet ka pra sajisen Sadio Mane ulaya biang bat penki ye ka jar na ka banta ka Al Nassr ka balong ro ka kol ka ba ar jang u haka nei ka chingela kai haka ba Sadio Mane Martin sedang haka fasma jang u na ka banta une usnam uba thamai ulaya ban kharvet hado artli ki kol kumta hado bandakut ka chingela kai ka Al Nassr ka la ban penlem ye ka Al Agdab hado dalai la ka wai kol lingba ka nei ka nam job ka Al Nassr ka la kiu manta haka kardan ka balai haka met ye khen pon haka ba ka la don ka ju ka pon bat ka di saya ka badon haka kardan ka basaw bat kum joro ka Al Nassr ka la tam ye ka di saya de ka wai ka chingela kai kumta la da ka di saya
kan sejab ika jingela kai ka bakat sau jongka ka nasa kan hap herbiang shika jo hi ka kerdan kata ka kerdan ka basau kublai shibon ye piki paralok ke bajus ke utenan ban pej ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video kublai shibon